Presiden kan National People's Youth Front ubak kit bor lang nongrem hakasing sajany. Ula kerpat iki bor bahalor bakin weng no uwe udukhot na kawai pat ka parti. Bat penrung bujlino da ubak samlin mangyang hadin ba ula job yang kumu MLA ka soyong. Ya kan ne ubak nongrem ula kren hakajing lang ngelap election jong ka parti kabalalong harang shken. Ban pan jing kersyan na kamatau kertong ka parti ubak samlin mangyang. Ka parti NPP hapok kajing yalam jong umado Preston tensong. Bat ubak Konrad Sangma. Hakani ka tem jong uar hajar ar pulai kepada sudap ke election. Kadai kabayo bontam ya ka butcher. Hapok jong ka jelami khalia barok kawe. Bat kata ka butcher ka banging yo kalong life away point sau po kendai persen. Na kinong jong ka jelami khalia barok kawe. Ka UDP kayo tangkat 100%. Hangta bila sutu ki pajba jong kejala miklia ki kamsanya e ka parti ayu banyalam mi kejala barok kowe. Ya NPP. Kata kadai ka bangang akwa ban suwan ra nomor bangayo sngo. Ya ka jingkren jong kito kirang ba na ki pat ki political party ki baong ba ka NPP kamlong syo ka NPP imdon basanya syo bat kunta terter. Kiway pat ki political party haba kiwan na soyong constituency ngadap na kajing snow pla ya kajing kelaktin jong kinong ilam ki jongi ki MLA jong ka UDP hakatem ar hajar khapra hadu ar pulai man kapor haba ki kren ki juyarro ya ka leadership kajong ba Konrad Sangma bajong badu Preston. Haki constituency kum ki jongi. Ki ju yaro ki ong bompadon chief minister. Kum ba Konrad. Namar bayangi ki local MLA. Uai ya ka bor bangilong kum ki chief minister. Haki constituency ki jongki. Kata kadi ki jongki. Mentapat habaki wan na soyong constituency. Ngayo i kawai ka jingkren jong wei urang ba. Uang ya ke NPP ba kadai ka parti ka ba yalam yo pajba jong i na ka ba sneo siya ba kam sneo. Ngayo i laylay wei na ki nong yalam wadai UMLA jong ka UDP menta. Uang hana ba i kam pengat hana bansyong hatnum jong ka bos. Kam pengat sa isyong ketunum juga bos. Ladawan pria pengat sa. Ladawan flap pengat sa. Kata kadai tang kejing penkesan. Jong kini ki rangba jong ke parti UDP. Nganong keren ya ki weipat kinong keren. Dan rai ngayu ipat say kawai kejing keren. Kajong nong yalam rangba jong ki. Ubamar sen keren upai syamadan. Wong kaya kemadan halang koi kebun pelang hana. Kabamut pan kento ya kajing kren jong madu Preston. Hanrai ngan pen ken mau ya pi ki pajba hakani kapor. Ya kasam ka baar pulai. Kadon keto ke kantin ke baong utrai unong ulang up lang berat jonga. Ngan om kerdu. Upen tia yang ngah ki jaga plang bajerngam. Uyalam yang ngah harut ki om ki bajai jai. Ngangek bunong yalam juga UDP. Ubadai ro ureu rang ba. Ubakit ubabah ro iki para bangek. Usngo thu ba ya kita iki kenten. Ngangaong berbor. Ba kajing bom internet ya ki breu. Ki baak bom sngo thu ya ka ka ba kim sngo thu. Ya ka ka ba ki sngo thu ka bangamot panong. Kalong ka bom internet ha ka imlang ka salang. Tenamar kata hak ni kapor ni sukwa banong ya pi. Ki parlok. Iway na kinong kren ni jongi mene. Ilaong sipang utu way parlok naksani kadong katany. Uparlok na kani kadong katany. Walahaw jong pi siya ni. Uang bahas to yung konsumsi dan development. Handray habang ngawan sa law silam. Ngawan sa warahaw. Ngayon iya kibabon ba ki development ki balat jalong. Hakatem sound snam jong badeng samlin. Natakadaw nga suyahap yung kijingong ito iwi parlok. Mene.
banong bangi don ki khmat tang bang imle ngile kum ki bom yo i ngidon ki skor tang bang ile kum ki bom yo snow na kata kadau ki pajba jongka area jongka rangsken hi barok we ne upor na kwa banong bat ker paret ya phi kat ni phi wan na ne upor ngagai ba phi don ka mensem jong ka jing e yau kandidat ba e kan dot kandidat ba don burom jong i badeng samlen phi e na me badeng samlen phi e nam ngagai ba dei halor ba ki phi e jo badeng samlen ba phi sayawan ha kene ka por na kata kadau ka por kala lengkot yangi bangin yo ya ka ban ya jet ban ya thap ka bot ka kordor ka jungi ka sipau terek nga khot nga wer ya phi ki pajba jong karang sken area hi barok ka we ba pin ai ka bot ba kordor ha badeng samlen ban penti kena ba sa sisen un kit un ba ya karang sken area ba ka constituency hi barok ka we ngalaong ya kini ki kenten na ka por si ka por ngong mangi ki samla jong ka NPYF kabangin penti kena kalong bangin bo ke jingker paret hai mado preston hai isar konrad sangma baladan ma phi ki pajba jong ka soyong constituency pimpen job don burom yo badeng samlen manga kum state youth president rengkat ba kenhon ngin bo iwe jingker paret berkata kalong ban say no uwe member jong ka we ka party ban bret sabar ban penrong yang madeng samlen hapo jong ka bos kata kadai kau kebang ngi kwa pia kwa ne apa badeng samlen un rong hapo jong ka bos pia kwa na kata kadau ngam kwa banong ban kren jrong kene por idon madu perston i ban sabatai lot ye ki kam ki ba ka sarkar ka jongi ka lale ha kene por ngam kwa ban penjrong namar ba ki don ki dong kren ki rurang ba ki badon kene por ngasu kwa ang ni ban ai man sem ye pi ban nang ni pin me da ka man sem ko shitham kat ni hajar ngut pilawan kito ki jingong jong kito ki breu ki baong bahaso yong ngi la tam lupan re hajar menta kasngi ngi phi ki pajba ki bawan keleng ki dong jong kani karang sken area pila ai ka jubab non ka man ai jubab manga ndai pila ai jubab ma phi dai nam dai haga kot kublai shibon ublai ker khu ye pilang baro